Play PWPW yang subhay PCCN siya ka amen faithful and true channel. But siya ka divine mercy in my soul kajing pulay ka diary na ka kot. But man ka si soding ni pulay ya ka diary ya ki diary kabala tho ha ka kot divine mercy in my soul. Pada ka diary jong ka Sister Faustina ka secretary jong ka divine mercy. Secretary jong Jisu ya kepala namanya ka pada kumbang sutenat ya ladi ban pule ya kan ka kot jing im jong kirukut jong kiwe kirukut ru nga pule pada kawe na kin ki kot kadi kani ban nga kwa ban ya samlam ya pi tak ba pule ya kani mar kalong ka jing rap ha ka jing ya dei jongi bat Jisu ka jing long men sim ka jongi bat kumno ya dei bat kiwe habang ya dei ha ka jing ya dei kabajan baru Jisu pengadai baru Jisu hakarkom kabajan kajinga dai jongi bat kiwei ru kalong kababaha bat kabakala ada dai bat kibahi hasem kurim kikun bat kiwe ru kibahi hasem bat kiwe bat ki para bru ki para lok ki para banget de nakane kadau ngasuk tenat ban pulei ki kuat jong kiru kuj bat ka besaru ya kajing im mensim ke jongi bat kam dai kajuk kumangi pule ya ka Bible Henry belajar kata kaya rapengi ha kajing ya dei jongi bat Jisu ban pe je kunuksa kumno kiru ko kila im bat ni kakane kajing pule kajing im jongki kapen puson ro ngi ha to ngapat ngade kumno bat Jisu jadi nak kena kadau nga ai ya ki video man kas ngi to ding ban pule ya ki diary ka divine mercy in my soul Pat hakane kasngi dairi no bar sispa san puwe hedu sispa san punyo. Ka dairi sispa san puwe kala thok kumne. Sisin hapa ngadang don hakam rasyad bat kas kawe ka sister. Kala bitar kendiat yang nga bat kum ka jing pen sitom kala hukum yang nga ban syong halor kami. Kat ba makapat kadang trei sitom kadang pen khoi bat kadang sait. Kat ba ngarang syong hangta. Ki sister kilawan Pat kila lengok sibun pan sem yang pangasyong halor kami. Pat kawai pa kawai ke sister kala ong yala ke jong ong. Kawai kala ong pangalong ke bom tray. Pat kawai pat kala ong kalong ke paper. Kata kapor ngadang long ke postulan. Ang ni postulan kemud kimpat day ki sister kidang krep pan long sister kidang syak training. Kiwai kila ong kan salong ka sister ke pakumno. Ban ngamla ban hiar. Namar ka sister kala hukum yang ban syong hangta. Dah ka jingkongo. Adu bahkan dah hukum yang ban hiar. Sisya tang ublay batip katno ki jingle jongka jinglen ya lade ngahap ban le. Ngakerpat ngaperkat ba ngan yapno na ka jingle rain. Ublay bun sin ula syak ba ki kum kine kinjia na kabenta ka jing penroy ya ka mensim jonga ka bahapok. Andrei ula siu spa ya kane ka jing penjak buram ta ka jing pentingan ke pakrau. Akapor jong ka jing mane ya Jisu yang jing mane sakramen ngalayo i ya ha ka buram ke pakrau. Jisu ula pet yang da ka jing bat ula ong. Ka kun jonga. Wat siap ting ya kijing jenjar. Ngadon ringkat bat pi. Sisin ngaladon haka duty menmit. Bat ngala jenjar sibun haka mensim. Namar jong kajing draw ya kadur. Bat ngam tip syu sya ngan pai. Namar hidang persyang bun sin ban pensu tu ya nga. Ba kane ke barok kadai tang kajing mut thala. Ndrei we uleng do ula ong ba let's say ublay ukwa ban long ba en mane ya uleng ba kane kadur bat namar kata ngadei ban persyang ban shna lane ban penbaha ya kane kadur akaju karkom kemen sim jonga kala thait palan aba ngelarung syaka chapel nga la penjan ya ka kli jonga syaka tabernakel ngala tiet pat ngala ong Jisu
Pe ya kijing ki bakrau ki bang ngaya kendu namar kijing dro ya kene kadur. Pat ngalai asngau ya kasur na kata bernakel ke baong. Ko kun jonga kijing jenjar jong pi kin omne selam syu. Dairi cispa san pu lai. Cisien ngalai yoi ya arteli kilenti. Kawai kilenti kalong kabahe kabalatap dah kasyap bat kisentiu. Kabadap dah kijing kemen, kijing syat, kijing ruai, bat baro ki jajing kwa sengubha. Kibriu kila yat lenti haka. Kidang syat, bat kilek kemen. Kila poi syaka bakut jong kalenti klem datip ya kata. Bat haka bakut jong kalenti, ladon kawai karyat kabasyirkai. Ta kalong kijing jiliu jong kai dujok. Kimen sim kilahap syapo jong ka klem datip. Kadba kidang yat, kumta kilahap. Pat kejing bun jongki kalong hadu kata-kata wa omla banyo. Hadin kata ngalayu i ya kawai pat kalenti ne kamdei ban ong kalenti rit namar kalong kebakim pat kebadap da ki ding sya pat kibau. Kibriu kibayat hakane kalenti kiladon ki umat haki kemat. Pat kila ya kendu ya baro ki jajing jenjar. Don ki balakelon haki mau. Rei kila yeng no marmar, pat peteng pan yat syaprang. Haka pakut jong kane kalenti, ladon ka keper ke be itenat bah. Kepadap da baro ki jajing kimen, pat baro kine kimen sim kila rung syakata ka keper. Hakata ka klip mat ke baning konghi, kila klet no ya baro ki jing jenjar jong ki. Dari sispasan pusau. Sisien abaladon ke jing mane haka konven jong ki sister jong ka holy family. Ngelalet sa kata ka jaka haka janmit. Nengkat bat kaway na ki sister jongi. Katang syurung siya ka chapel. Ka jing don jong blay ka pendap ya ka mensim jonga. Ngeladuay kumbang nga jule haki por kibakum kata. Klem da keren ay. Kensan ngelayu iyo try wala ong hanga. Tip palada pi leklet ya kakam jong kejing dro ya kadur. Pat ya kakam barok jong kejing isnei. Pin hap ban ai jubab na kabanta bun kimen sim akasengi kejing bisyar. Adien kini ki kentien jong trai jongi kejing syep ting kala pendap ya kamen sim jonga. Pat kejing sengau sir kala bat yanga. Pat la ngala prisangkat bala ngamla ban penjem ya ladeh. Ini ki kentien ki ladang sawa bet haki skor jonga umta omtang pangan haban ai jubab na kabantai le dehi hakasi jing bisyar enreiru na kabantai ke mensim jong kiwei ini ki kentien ki ladung jiliu ya kadonot jonga habang lawan pai si ngalalet syau jisu barit kebat ha tabernakel ngaladem pelup hakmat jong ke sakramen bekuj pat ngala ong hau try ngan le ya barok kadba kabor jonga kala Henry ngakerpat ya me ba men don ringkat bat nga halakas ngi bat aibor yang nga ban le ya kamon bokhui jong me namar ma me men la ban le ya barok kadba ngahi ngamla ban le i dalade dari cispa san pusan laju jia yang nga mentala katokan nepor pangajus ngau tu marmar apok kamen sim jonga wadon mano-mano ubaduai na kabantai jonga wat kumjuru ngajus ngau tu apok kamen sim jonga wadon ka weipat kamen sim kepapan nanga banduai na kabantai jongka pat lada kamjukuren yanga syapang kata kajing ngau kalong kum kajing ngau kia kapa kendiat umadon mano-mano bakhat yanga pat habanga duai ayo ya kajing suk dari sispa san pun riu sisien kalau kuat sibun banai priang ya ka komunion bakui enrei ngaladon ka wei ka jing suba pat namar kata ngam siam lalet priang ngalajen jar sibun namar kani kalau pau hanga bakodo nod jonga kan sapait na ka jing sitam aba ngala sedang ya ka kam jonga ado nod jonga kadap da ka jing sngau ktang jisu lami kensan
jan jonga bat ulaong ko khun jonga bat I no ya ka communion ba khun lamda phitib bha ba ka jing hap jong phi ka long ka bakrau henrei nalor kane bat sha ya kano ka jing arta tien ban khanglat ya phi na ka jing ya tili bat nga a ka jing maya jong ka jing e jonga ki jing bakala barit jong phi kin ja no hapo ka jing e jonga kaskum ke bala bread sya kala warding ke bakrau tip pa phi pen si sibun yang apa pimpin yang aka holy communion dari sispa san punyau aka jan mit apa ngalarung sya ka chapel kala yo sngew yakini ki kintien hapo kamen sem jonga ko khon jonga berkat bha yakini ki kintien bat haba la don ha ke jing jenjar la duai kamjur haba ngala sedang ban berkat jeliu sepang kini ki kintien jing syai ke ba bun kala toy sya kamen sem jonga ngala nang sngew thu kat no ngi don kam ya ke jing next cam ha ke jing duai bat ba ke jing pen im jungi bun sien ka syong akum kini ki jing duai ki ba bat ki ba jenjar tu ngilai sngew ya dari sispa san puwei hadu sispa san punyo nganget pat ngakermen kumba ngahi ngalayo jing rap da ka pule ya kanik ka kot ya ke jing im jong kanik ka sister ya ki diary jong kanik ka sister kermen ma phiru yo jing mon toy kumchu itu try unyarap yangi patungin ya yale barbar ban le ya kamon ke jong blay aka jing im jongi ke paman la ka singi bat ban weng la don kendiat ru kepa ngilalap pa singu thu pa kampen singu bha yo try keningi don ru kajing pasio jong kajing atiblem pa ngilale kanu ka bom day to ngilong ki pas ngeurit pan late pan map hakmat jong blay yang ba jong ki shabi jong kepalang to try oni rap pi un kerkhu pi iwe pa iwe